Kublai fibro saya sinpat kamiet besuk kemen. Ya fibro ti mentaka sengi ngan puli na ka kitab jing stat ka jing puli mentaka miet kalong na kitab jing stat ti menta shua ba ngan puli ya ka kitab jing stat ngan shu ai jing kran longkot kandiat namar ba teng teng haba ngapet amdei ba ngi borobor kum kibrio kamut nginang ban kran chat lani ban kran daj lani ban kran penmong lani ban kran pensniu lani ban kran ibeng lani ban keno sniu ti kani borok khon ngan ong yipi ba hakajing em jungi kibrio bunsin kibun ki baro ki ba ngihi ngi parabrio ngihi ki parabrio ngi pensniu parabrio ti dena takadaw ba ngan chuong yipi tangkawe ba menengkong hi kidei ki society hadin ki kala religion ti kai ka ba ubriu ule ukam na ka menta ka jing bha lada phile ka ba bha phio ka ba bha phile ka basnio phio ka basnio ti dena ta kadaw haba ngenu jor ya ka kania ka jutang ka ba phisngap phisngau lani phisngau thu lani phi parkhan ba kumba ngang yu ya ki comments ba ki comments menta ki kran ba uni di kurislam ler lani manganga di kurislam ler ti lada phi ong manganga di kurislam ler phi puli ya ka bible latho ba ubadeng do todong di kurislam ler ti kamut kata ka jingkran jong phi lada phi keno kumta kamut ubadeng do todong du mansiem ngang lada ong nadu menengkong kisngi ya phi ki brio ki ba duna ka jingmut jing perkhat pat phim chemla chempang ngan ong yi phi bala de phi benru ngam du mansiem ra ada phi ro ru ngam kemen handre nga ong be yi phi ba borobor hi kita ki jingkran kinsno hano ha uta ba penmi na karmiang suntur jong phi hi kamut kan sno ha phi hi ti kawai ka ba ngingi perkhan lani nganga perkhan ngan ong yi phi ba lada phi pule ka bible to da perkhat to da puson ba to da sngotu lada phim pule kamat phiyo sngew na ba mi na karmiang suntur jongno are jongno ka ba phim chamla tep phim chamla sngotu ti kata ka ba fikran kalong hi ka balam ler na ka ka ba phi perkhan namar ba phim chamla puson bat phim chamla puli bat phim chamla sngotu ti ka ba mi na phi ka basniu te phin yo hi ya ka basniu lada phi mi phi pen mi ya ka ba bha phin yo hi ka ba bha ti kamde banga ben nga kano lani bangang ngan ongi phi ba nga kano sniu lani nga shun lani nga ibeng lani bangan kran pensngosi ye phi handre ka ba mi na phi hi ka ba phi ba phi ong bet ba kitu ki jingkran jingle jingkam junga ka jingle jingkam junga ngale da sngotu ngale da tip ban ngale nga perkhat ye ki bor khot ki banga nga kren himanga ladang bakla ngahapan map kum ubrio ha ka jing duna junga ti lada ngam bakla ngale da tip ngale da sngotu ti kata kamut kasyong hapi ba pinia bishar bania perkhat bania sngotu bania puson ya ka ka ba ngang kren handre ka ka ba ngang ngale ngakam kamde ba ngale klam tip klam sngotu lani ban keno ban ong ba buat batang lang kumim tai tang kita ki batip tang kita ki ba bat tang kita ki ba shongkai tang kita ki sngotu te kam don ka ba baro kamot bro simi khalia kin nget ya kumki ki ba phi kran ban pen thobria ban penmong lane pen skosi ini ngakran ya ka bang yui bat ngakran ya ka bang atip bat ngakran ya ka bang sngotu ti ka jingmut jing perkhat ka jung ubriu hi manla uwe po uwe ubriu udon la ka jong ka jingmut jing perkhat ti amdei baro bang yelong ka ju ka jingmut jing perkhat wat na ka ju ka kemi lada kha sangot ndrungot ki khun ala ka jong ka jingmut jing perkhat ti balei le kat ha kani ka perthai phi tharai bangin long ka ju lada ngi long kristan makana ngan ong ye phi kidon ru ki kristan ki baba kidon ru ki kristan ki basniu lada phi long ha kano ka kanyam karukom lani ka jinget ru kidon ru ki baba kidon ru ki basniu ti hendrei menta lada phin sukno klum ya baro ban ong bet o
uta kata kasinong ke basniu lani kata kadat ke basniu lani uta udi basniu lani kata kadi ke basniu kata kamut tang lada pilap lani pidon kisabut ki basisha ban pen I ba udi basniu kamut pilap ban le kata handre ban yathu ya ka e ba klam sabut klam saki satar kalong ke bama namar haka an beriu ka map ra haka an bleru ka map ti ka e ka bami na kram yang sentur jongi borobor lada ngilam ler ti kamut ngide hi kuris lam ler lada ngikran ya ka badai te to ai ba ka ba ka skor jong pi ka yos ngeu to ongru ba kalong ka badai lada kalong ka bakla to ai ba ka skor jong piru kan ong mi ya ka bakla pinomla ban kedau ya ka bali tang ba ong ma pi ka bali baro khot kin ong lang ka bali handrei teng lada pi ong ka bayong danru ba ong ka bali bat danru ki ba ong ka bayong ti handrei mantakum ka jing em jungi ki brio baro khot ya ka ba ki nang ban keno lani ban pen sniu lani ban berbi long thikum tu phingrai banda yo iksauru dam yo isnyang ro dam yo baro khot long sambai handrei ubrio hakar miang suntur jong ubrio baro kholong kumta uju ubrio ukran ye kaju bat uju ubrio uli pat ye ka bomdei hakaju ka jing em jungi pa manla kasngi manla uwe pa uwe ubrio dan uwa biang na dong sedong handrei don ru ka jing bakla don ru ka babha don ru ka basniu don ru ka bangale ngile ya ka eke ka ba pensakan mau hadin jong ka jing yap jungi ti manla ka jing em jungi ubrio ya ka ka ba ngi bakla ngi hapan pan map kum ubrio bladang bakla handrei ya ka ba ngabakla ru ngam pediang ti kata kamla banlong ti ka ba ngakran bat ngale ngakam ngasnguthu ngamtre ban batai pan bale banga ngale kumta ngamtre ban batai namar bale kani kalong bet tang haki social media kaba ngingi kran kiba sempang icon sempang kiba nguthu icon nguthu bat namdon bala un pensai kata handrei ngan ongi pi kaba ngapule kten jung ublei kadei ke ka kaba kajingla kajonga baro kamder kajingla jongla kadei kajingla kajung ublei bat ya ka ba nga kran nga khana baro kamder kajingla kajonga kadei kajingla kajung ublei bat kane ka mensiam jongaru kabadon hanga kamdere ka mensiam ka jonga kadei ka mensiam jong ublei ti kane kado kadei kado nak bentar ka jonglong brio bat bun sien ngingop ngi bakla bat ha ka jingmut perkhat jongi bun sien ngi penlong blei ya la dia handrei ngan ong kum ubrio ngi dap tang da ka jing tuna bat ha ka jinglong brio ngi yai le bakla bat ha ka bangi le bakla bun sien kawan ra ru ka ka jing snio lani kamut ka ba pensngosi ya kibrio lani pensngosi ublei handrei ha ka jingem jongi kibrio bun sien hi ngi hap hi wat ha ka ba manakong lani ha ka bakut ngi hap hi bancani ublei ti ya kita ki basania met ban mensim ublei unsawana ka jing em jongki bat ya kita ki ba keren nakar miang sentur bat ka mensim ka klemle kumta ti wat kemi lenti ba ublei unsngap ya kita ti menta ngan puli ya ka kitab jing sta naka lenong ke balai ka jing ya nujur ki babha bat ki basniu ti kai ka ba ka kitab jing sta ka batai ngi menta tongi neskap kalnong ka kitab jing sta kalnong ke balai layar nujur ki babha bat ki basniu handrai ki mansim jong ki ruhong ki don ha ka kti ublei bat kin syam jing sasti ha ki khmat jong ki babien ki ikum ki balayap bat haba ki khlat la tharai ba ki jenjar bat ya ka jing no jong ki la nyau kum ka jing jot phausie ki suk penban haba pet ki brio ikum ki ba sha pensitom penban ki dap da ka jing kemen ha ka jing bom yap ki la sha tanju khandian khan soj handrei kin sayo ka jing bha ka babun namar ublei anda ula tanju yaki ula syam bakilong ki babet ya uhi kumya kaksiar ka ha ka pajwa ding kumya kaksiar ha ka pajwa ula prang yaki bat kumya ki jing kenya bala terwa ula pediang yaki anda wan bisyar yaki kin sapen pernai
kin sa pernai bat kin sa kenti kum ki phlia ding ha ki deng khong phlang kin sa sinsyar ya kiri bat kin salong kenrat halor ki jat benrio bat utrai un salong us iem jongki junam kitu ki bachania ha u kisngau thu ya ka jing sisa ban ki bas khem jinge kin yai ne bat u ha ka jing i namari ka jing ai bat ka jing isne ki dei tang ya ki ba ulajit ublei u ap sumar ya ki ba khu jong u handre ki roboman kin sayo kanong kumbasyong kania namar ba ki iben ya uri hok bat kisni persya ya utrai tie kat uba iben ya ka jing stan bat ka jing sneng u im lanot bijai ka jing kermen jongki klem so khaw ki jing tresitom bat amlar kam ki kam ki jam jongki ki yo ki tengah ki babi ki khun badakat bat ki ksiu ki balatim suk ka thei lengki ka ba klem tho bria ka ba om jule ya ki kamsi maka kan sayo kanong babaha enda ublei ubisari ki mensim sukru uyunok ubom syam pentingit yala ki kti da ki kam dakat ubom ju perkhat kam boman persya ya utrai ya u ansa ai ka bainong ka ba kerpang bar ka jaka ka ba sup hayeng utrai namar ba uskem ka jinget uso jong ki kam babha upaw nam bar uthiet jong ka jing sampang jutron handre ki khun klim kin ompen mi so bat ki khun pongka kin chuja langat watla ki im slem on omdon ba khen snap yaki anda kila tamen kin sukut klem burom lada ki yap dangrit kim don jikermen nie jing sngo tengen ha ka akhir kasngi na ba ka jingkut jong ka pateng boman kalong ka basir khei kani ka ktien ublei na sngongu yo ublei ti ka ka ba phi yo sngo menta ha ba phi yo sngo ba ka ktien ublei ka kren bat ka urlong sisa ka jing em jungi ka boman la kasngi ti kan pher ayu ya ka jing kren jong kita ki brio ki ba yalam baklai phi ban ya ka ba kren na kar myang centur bat ka jingmut jung perkhat ka ba ngis ngau thu na la dia kan khamba hi ka bang ni pule ka bible bat bangin perkhat bangin puson ya ka ka ba ktien ublei ka hikai bat ka batai yengi banle te ka jinget ka ba khlem ki kam kalong ka ba ma deina ka takadaw nda ublei ula bitar kamot upun klumare ka jingmut jung perkhat jungi kamot ngi ki brio pan handrei ngi nang syailam bakla haki bor jong kani ko perthei handrei ngi khlam ken kor ya ka hukum ko jong ublei bat ngi khlam ken kor ya ka ba ktien ublei ka hikai ngi bangin le ngin kam phause ngi nge ya ki ki jing penya jong ki brio hakani ko perthei ngi khlam chania ha ktien jong ublei de nang ta kadaw ngan ong phi ba lada kum ha ka jing sngu thu jungi lada ngilong ha kano kan yam lani karukom ka bangi ngi ka tempol ko jong ublei hi ka de ka mensim jungi ti de nang ta kadaw wat penjabo ya ka mensim la jong ya ka ba penmi na karmiang sentur jong phi nang la ban map handre ya ka ka ba ka mensim jong phi ka don ublei umla ban map de nang ta kadaw ngin long borobor ki ba perkhan nadu met ban mensim na ka banta ka jing ba te pen kho ya ka ba don na ka mensim jong phi khanang ba phin im bha imiat halakisngi te ya ka ba fikran manta uthli bo padia khlem bai wai kamot teng uthli khlem si eng mo teng upen mong upen sngosi yeno handre ka pede ka ba kaman sem jung phi ka don bat ka ba ka jingmut jung perkhat jung phi ka don tang utahi uba perkhat tang utahi uba don radi banga perkhat ba bha to ai ba ka ba bha hi kanwan bat kan urlong hi sisen kasngi rangkat ka jingkar khu jung ublei trakan rat bat ka thong hi ka ba ublei trakan rat ulam upten ti yengi met bat mensim habangi syania ha u bat kan urlong hi kumta un ai karta ka bajalan un pen urlong hi ki jingmut jing perkhat jungi te ban ya ka bangi syania ha ubrio ka ba ka syania ha ublei ban ya ka bangi syania kis im ka ba syania ha ublei ban ya ka bangi syania ha ka anjung ka perthei bahai ka bangi syania ka anjung ublei nemar bangin laj na kijing sya elam bakla bat sya pen sngu thu bakla te de na ta kadaw ngan ong iphi ka jinget baskam jong phi kapan ko iphi te ka jing ko jing khia ka bangi ngidon ka ba kongsan ka di kamansim lada kamansim ka khia ka met ru ka khia lada kamansim ka tolot
kamer ro katlot kaba kong san hi lada pi pang pi sitom ru handre ka di kaman sim lada pi don kajinget bas kam ha ublei un sapan ko ya kajing pang di sitom nak met jong pi handre lada pi IT met man sim ha ublei yala ka do not bat kaman sim ko jong pi ublei un sapan kia ip wala da pi pang pi sitom la da pi par kum no ru phimla ban kam ban yat ban yang handre haba kaman sim kasania ha ublei ka kam khuslai ti kamot ka jingpang jing sitom jong phiru kam dondor bante maraw ha kamet jong phi namar ba kaman sim ka khia bat ka nge ha ublei tre kan ra ti ka jinget ka bas kham jongi kapan khia engi te denak ta daw to perkhan tolong borobor ki basem phang ya ktien ke jong ublei bat to sania tang ha ublei to nge tang ya ublei bat nadu basdang hadu bakut to ye im da ka ba ngin dam ya ublei la step na miet la sngi la ni la senya sngi la ni la senya miet te denak ta daw kan ong ip manaka ka ba ngi perkhan borobor ngi le ngi kam kum ki brio ngi dap tang lagi jing duna handre habangi don ka jinget ke bas kam ya ublei ya ki jing bakra jongi baro ublei unma baru ngi sne yingi unten ti unyalam yingi saka jing ba mat ngi skam ba kane ka ba ngi akran ngi share da ka ba ngi kantu kan pham ka ba phi osngeu na ka banga akran langkot iki baro lada kalong ka ba bha to pediang ka lada kalong ka basniu to brand no ka ti kani kamlong ka jing panbor yini noru jar ubanget to ai un sngu jar ubam nge to kiar no naka kamlong ka ba bha ba ngan chupan nge jubor ini no handre jar ubasania ha ublei tra kan ra nge skam ba sen kasngi un sawan ka jing em jong phi tang kini kantien kublei siboni fi bro